Kakong Magdalene S. Maulong, kakertong NPP nanongpo constituency, haka khatpratarik ukalalengkon, kelanang beteng banthe iki kampen roy haka snong puranggang marngar. Kita iki kampen roy gibakun thup yaka work order jaka benta bante yaka jaka thangbreu eco-friendly crematorium jaka saukur crematorium committee gibakun thup yaka kur binong, damlong, majong, bat pamba balamang haka jinglut kaba saupho ar pon hendrepho ar lak tengka bat kisuki bat duli Godrej shaka snong puranggang bat shaka marngar sports association dalam kibayo thia haka kentien ke jing bamla kablakan oi thia eki ki bun snem hendrei ngasudap daga jing kemen ka bakrau ya kaba ngayo banwan yuk jat haka jukapur banwan ra ya kani ka work order na ka bentah ka eco friendly crematorium kumbang itip ngidon la kinyam kiten rai ki paper ngidon la kanyam ka rukom ngidon la ka rukom sut rukom shore kamu kadam ka kanya ka kriam tenre ngi snow don bok bangiyo kinong yalam ki jongi hangtai ki bamdon ka kentin em kendiat ngakwa ban pasat jingmut shapi haki benai ki baladep lingba ka jingwan kendu jong iba robertus mahajong bat ka tim namshim la kelet ki por ngidang itu tang gi pade itu bha kelong tang iwat isin ba ar balai yo bani kendu ilapen sngoy ka jing e bat kumta nakaliang ka jonga namshim la shong thai ngala phone yu DFO ngala phone ru minister in charge of the forest Sir James Kesang ma ya ka bangi yo ban pen sngoy ka ni ka jing e para ka ju ka rukom nga ay ka burom rui para jonga iba Jason S. Maulong ya ka bangila yo banya mirjing mut ngiyo pat banyak ren na kapor shikapor na ka benta ka ni ka kam na marhang tay ha umsning ru ngila yo e ka sanction order na ka benta ka umsning bat kanong po kalong prapusan lak apusan hajar news pa khandai puar ngasgo ban ong ye phi ka burom ya ublay ya ka bau penla pat yang akum kalong kami balik tiat jingkang ngatrai chief minister te habau yo i ye kilong kapa dong to ap shi ap handai kilong kami tu thaj banya bunia mo si senlet si senong sa kani kadai ka e ka ba ngila ang nuat aslam kadai ka parti ka bahikai yang i ban buram ye ki beret pat bat ki bahe pat ka parti ban shim salon sarlang ye ka jing e mar kaliang ban buram mar kaliang kekentin em kabangdon hak shimtur ka jongki ngidon kam de kisur ngimdon kam de kisur ki bajam hande ngidon kam de ki tien ki ban kedan kam jam ki baro